mentang kwa bangin ya pule ya ka jing pule ka ba don kam ba bangin yet yala de kalong ru kum ka jing ai man sim ka ba don kam hadu kata kata ya ki pru jong ublai iba emakini ki sini ba khadu ba kham tam yang ai phi te ngangat kani ka khubor ka ba pinyo sngau menta kan ai man sim ya phi but kan pen khi gi dot no jong phi but kan pen ram ya ka jinga jong phi but kham tam ba phinang shit ram ban shakri o blai ban ra ya ka khubor jong kilai angal sha ka pathai baro shaki bahing basam shaki parlok parajor sha snong sha thau but shaki jakatrai but hang no bo blai ubu yang ai phi bangin don te kane ka jinga puli jong ni menta ngai kerteng ya ka hatu philong shisha ka jingshai hatu philong shisha ka jingshai tening kong in phai na po mathayos lanong ka basan ka dekhot ka bakhat sa ka ong kumne phi philong ka jingshai ka parthai omla ban bu re ya ka shnong ya ka balabu halor ulum ujisu ong phi philong ka jingshai ka parthai kini kilong kikten kibangi kum ki kristan ni sha ya pule ba dena la ju sngo ba bun bun sen ni sha ya ong ba ngi long ka jingshai jong ka parthai ublai la khot angai phi ban long ka jingshai bat kata ga de jing shisha handrai bun ki breu pitep haba ki sngo ya kata ningkong kadan ka jing so thu bakla kabangi don kam ban penshai kadar kadan kam bangin sngo thu namar haba bun sen ki breu ki sngo ya kata bangi de ban long jing shai timur ba oh ngadai ban long jing shai ngadai ban yalap ngadai ban le ki kam ba ngadai ban le kani ngadai ban le katai namar nga haban long ka jing shai ha ka perthai timut ba maki hi kumba ki long ka jing shai timut ba namar ba jisu long to long ka jing shai te ngin sulet long no ka jing shai ngin le kani ngin le katai kita baro ki dei ki jing thumu ki ba idai ke ba idai ban la tong ba balai pat ngong ba kadon ka jing su thu bakla namar shwa bangin sngo thu balai jisu ong philong ka jing shai shwa bangin sngo thu kumno ban long ka jing shai kumno ban let long ka jing shai sha ka parthai ni ha ban sngo thu shwa ya ka jing long jong ni kumba ngi long ningkong daina hatu ubreu kumba ulong ka jing shai but habau jisu pet ya ununu breu u nget ba ulong ka jing shai takada usong ya u philong ka jing shai jong ka parthai kamlong kumta phai ban nga po mathayos nong ka ba sao pet ka dekhot ka ba khat riang kong kumne ki breu ki ba shong ha ka ba dum ki la yo i ya ka jing shai ba krau bat ha kita ki ba shong ha ka ri bat ha ka serngeu ka jing yap lami ka jing shai phi hangne ka ong ba ki breu ki ba shong ha ka ba dum ki ne ki yo i ya ka jing shai bat la ong ba kini ki breu ki ba shong ha ka tham ka serngeu ka jing yap ka jing shai ka la teng shan halor jong ki daina te shwa ba ki breu kin yo ya ka jing shai ba kin long ka jing shai kumno ki long ning kong a ki long ha ka jing dum ki breu hi kumba ki long ha ka jing dum ta de jing shisha te ngi baro ngi la julong ha ka jing dum u breu hi kumba u wan shkani ka parthai la khaya u ha ka jing dum kadon ka jing dum nga crunch phang ka jing dum ka ba kan jaman sim
ka jingdom ka ba kenjam sim ka ba thau ya ka pop ya ka jing ya klat no blai te mentang ina pet kumno ban long ka jing shai namar ni long ka jingdom la khaya ngai phe ka jingdom ni ya tha ka jingdom ni em ha ka jingdom ki jimuj per khat jonga jong phi ki long ki batinget ki long ka jing ijli ya khamaru blai ki long ka jingdom te kumno pada bangin kala long no ka jing shai jong ka perthai ne phai sapo gospel yones kala nong ka baning kong ka dekhot ka basau kong kumne crunch phangu jisu ha u ladon ka jing em bat kata ka jing em kala long ka jing shai jong ki breu how kres ladon ka ni ka jing em bat ka ne ka jing em jong u kres kan ne kan kalong kata ka jing shai jong ki breu te bun sen habang ya crunch phang ka jing shai bun sen ki breu ki kan mau ning kong ya ka ktenu blai ya ka bible dai namar ba la tho dai nam hapo sam shispa khat khandai ka dekhot ka ba shispa san ka ong kumno ka ktien jong me ka long ka sharak ya ki kjat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga ka ktenu blai ka bible ka dai ka jing shai bat ka dai nam ka jing shisha ka dai ka jing shisha da klam ka ktenu blai la da klam ka bible nginyo jing shai Chapangu blai, chapangu jisu am. Nyom yo jing shai. Te dai ka ktenu blai ka ba ai jing shai yang ngidain am. Isa sungu thu ning kong ya ka jing shai ka dai lang ba ka ktenu blai. Te nang ta ha Yohanes kala nong ka ba san de khot ka ba lai phkandai kong kumne. Phiyet bhai ki jing tho na ba ha ki phimot ba phiyo ka jing embom jukut. Kitaru kilong ki ba ya phla yanga. Penban pimmon ban wan hanga ba phin yo ka jing em te kane ka khot kai thu yangi ba ka ktenu blai ka jing tho ba khut ka kdaw yangi shau jisu ka phla shaphangu jisu ba thapo yohanes kalnong ka ba phra khot ba khat ar kong kumne anda kumtau jisu ulai thu khana pa thaki uda ong nga long ujing shai jong ka perthai uta uba wan bot yanga unum yat ha kabadum henry unyo ka jing shai jong ka jing em te hangne pada ujisu wa nga long ujing shai jong ka perthai te ka ktenu blai kalong ka jing shai namar ba ka kdew yanga ya phi sha uta ujing shai uba kham krau sha uta ujing shai uba em sha uta ujing shai uba shisha uba de Jesus Christ uta uba bot ya jisu unum ya tha ka jingdom henry unyo ya ka jing shai jong ka jing em ngakwa bangin phai shato sha Yohanes kalnong ka baning kong ka dekhot ka basaw hangni ha Yohanes lenong baning kong dekhot basaw ka ong ha u kamut hau kres ladon ka jing em bat kata ka jing em kalalong ka jing shai jong ki breu te habangi crunch phang ka jing shai hangne kadai ka jing em jong jisu kadai ka jing em jong jisu kalong ka ba shai ba te kamdai phang ka jing shai ka ba kanjado kamdai tang phang ka jing shai ba nidon ekta ka jing shampang ka jing sothu ka ba dai ka ba batch phang kai warla ga taru nila ban kan thup ka henry ka jingmut ka ba khongsan jong ka jing shai ka ba jisu kran ka dai ka jing em jong u namar la khoru ka jing shai jong ka jing em namar ba ka jing shai hi ka dai ka jing em jong u te habang pedang ka jing em jong u jisu pedang ka jing shai ar kuren kalanong ka basaw de khot ka ban reu ko ong kumne nabau blai ubala hukum ya ka jing shai ban shai no na ka badum ula pen shai
ha ki do no jongi khnang ya ka ban penshai ya ka jingtep ka buramu blai ha ka khmat u Jesus Christ kane ka jingshai kam pat don lupa ha ka do no jong bre u blai u ha ban penshai ha ka do no jong a jong pi but kane ka jingtang shan ka buram ka jong u blai kapau hano kapau ha ka dor khmat jong Jesus Christ te ai ngoi u blai na ka banta kane ka jingshai ba u la penshai no na ka badum bar la penshai ha ki do no jong a jong pi te kane ka jingshai ka don kam ban tang shan ha e ha do no namar ka jingdum ka don ha e ka don ha do no jong a jong pi adang e crash phang kata ka jingdum ka ba shisha kat kum kata ka jing yo I ka jong u blai ni baro ni long ha ka jingdum kam phelar ni dai nanong sorne ni dai nanong kondong ne ni dai kibreu ki bawan ka yang ka bodon borom skat no ka jingdum ka wan bat ka shong ten rai ha ka do no jong a jong pi ta ga daw ka don kam ba ka jing shai kan teng shan ha ka do no jong lada ka jing emu jisu ka dai ka jing shai jong ni barlada kata ka jing shai dai u Jesus Christ ban long ka jing shai ni ha ban let chano apla chu jisu hatu ngila ban long ka jing shai da ka ba ngin let sha ki school ki ba kham standard kham ram khnang bangin long ka jing shai hatu ngi don kam ban let sha ki jaka ki ba kham keu ki ba kham standard ki ba ki jaka ki bala don da ki breu ki ba nang ba start khnang bangin yo start khnang bangin yo ka jing shai em kam dai da ka ba le kum ta lani da ka ba let sha ta hendrai kalong ka ba suk bha ban yo ya ka jing shai ban long ka jing shai ni ha ban let chu jisu kumbangi long the pai bat nga hayuanes lanong ka ba khat ar the khot ka ba lai phun reu kong kum ne kat ba phiadon kata ka jing shai to yang ngat ha kata ka jing shai ba phin yo long ki khun ka jing shai te kumno ngin yo long ki khun jong ka jing shai ngat ha kata ka jing shai ngat how Jesus Christ kata ga de ka jingmot phinda pet ka to ka de khat ka ba sau phun reu ru kong kum ju u jisu ang nga ubala wan ka jingshai ha ka perthai ba ubreu baro ubang ngat hanga un om yaisa ha ka badum teladangi ngat hau jisu nginom sa shu ha ka jingdum nya long ka jingshai ki khun jong ka jingshai te ka don ka jing khot jong ublai yang ya phi ka don ka jing khot haning kong petros kal nong ka ba ar ka de khot ka ba khandai kane ka de ka jing khot jong ublai yang ya phi hendrai ma phi long ka kanja bala jet ka jinglong ling do ba kanja sim ka jat ben reu ba khut upat lang ba dai e la ujong hi ba phin da yo pen pau ya ki jing ba kortam jong uta ubala khot ya phi na ka jing dum sha kata ka jing shai ba phalla jong u ubala khot ya nga ya phi na ka jing dum sha kata ka jing shai ba phalla jong u ublai la khot ya nga ya phi tin ning kong ni long ha ka jingdom baru belai wan baru khot yang ai pi wong wan sha ka ni ka jing shai jonga wan show jisu andrai bon ki breu ki pershang ban long jing shai dala de pitep klam da lechwa show jisu klam da yat lat na ka jingdom sha ka jing shai ba phla jong blai pershang ban ya lap ya ka ktenu blai ki pershang ban lech le ya ki kamba bha ki pershang ban im kata ka jing im ka baki khot ka jing shai
Henry kapau pan ban ka jingdom ma ka jingam jongki. Kapau ka jingdom. Bat ka penjak buram ya ublay. Namar balay ki klem shimla mina na ka jingdom sya ka jingshai. Pai bat nga sapo Yohanes kalnong ka balay ka dekat ka bakat kendai hadu arpuai. Kong kumne. Kane te kalong kata ka jing pandram. Ba ka jingshai kalawan ha ka perthai. Bat ki breu kile e kamtam ya ka jingdom. Ban ya kata ka jingshai. Naba kila long boman ki jingle jongki. Naba ubreu baro ubayai le ya ka basneo. Ushun ya kata ka jingshai. Bat wan ha kata ka jingshai. Yok ba an seneng persya ya ki jingle jong Henry uta ubadayai le ya ka bashisha. Uwan ha kata ka jingshai. Ba an yok penpau ya ki jingle jong Ba hau blay la le ya ki. Gidai ban wan sya ka jingshai. Pi kibreo balay kim trek ban wan sya ka jingshai. Balay kim trek ban wan sya ka jingshai. Namar laong ba ki kam jongki ki lalong ki bapaman. Takdaw kim trek ban lech ka jingshai namar lada ki lech ka jingshai. Ka jingshai kan sa that madan ya ki pop jongki. Bar kim kwa ya kata. Ki kwa ban sa ha ka jingbom tip dala ka jingjiet la jong jongki hi. Henry ka Bible ko ong ba ubreu ubala yo ya ka lap ban tip ya ka jingshisha Henry ukentat ya kata la nyeu yu kumbau la tip nomor bau ula kentat ya ka lap ba un tip ya ka jingshisha. Pi ka jing penrem kawan nda haba ubreu ula yo ya ka jingsha Henry ukentat ya ka. Bat kumjuru kini ki breu ki ba kentat ru ya ki lat ban tip ya ka jingshisha. Makiru la nyeu lang kum ki balarem namar balay. Namar ba kim trek ban wan sya ka jingshisha haba kalat kadan. Haba kalat kadan. Te ngaken mau mensyuaru ilade ba judan ka por tang ba aingu ublay. Ka kam syam lan nek slam hanga. Ade kalong ka ba ma ba ka judan ka por ba ngailek ban kiar ban pule Bible. Hai kitu ki por bang dang sedang. Kadan pat ka por bang hap ki jing shoy ba ngailek ban kiar ban pen jai lade ban pule ka Bible nomor ba ngatep ba ka kren ka jingshisha. Nga kwa nga sutunat ban syong sa ka jing bom tip. Namar ba kenang ba dalawan ka jing bishar. Da boleh bishar yang ngadon hajing mut ban yoong ba. Salek kumno ngam tip te. Salek kumno ngam tip te. Ite bon ti bro kilong kum ta menta. Kidon kum kata ka jing mut ba ki kwa kidon ka Bible ki don ya ka jing shai hajan jong ki tang ba kim kwa ban penstom melade ban plate ban wat ane ban pet ban wat ya ka jing shisha dalade namar balay namar ba ki shepting balada wat kin hap hapo ka jingkit kle ka bakrao bar kim kwa ban don jingkit kle chapang ke ka bau blay kwa ki bakin la kim kwa ya kata ki kwa ba jinda lawan ka jing bishat kin yo ban penksan ya lade banong ba salek kumno ngam tip te. Handai kum kita ki bakwa ban yaisa ha ka jingdum da ka jingjiet jong kihi u bleu nyau ya ki lakum bakila tip Handai ki kentat ya ka jing shisha. Kadai hang taken ba u bleu saong yau pait lang jonga la penjat namar bom don jing tip. Namar ba ulah kentat ya ka jing tip. Ngaru an kentat ya ki bleu wang. Te ki breu ki bayap ha ka jing bom tip namar ba ki kentat ya ka jing tip kinom la ban yang ha ka jing bisharu blai. Hoi kalong ka jing shau blai ulek kom bom kmi ha ka yom ka jing bom tip
Namar bakim tip shisha. Kim dan hiru kalat bakim tip. Upol ningkong uong ya kata kapor bopun sitamben ya ki kristan. Uong bangal le ya kato haka jing bom tip. Ngampat yok jing syai. Tiki dan ki breu menta ki bom pat tip ki bom pat sngautu. Ujisu kamtam ukran ya kane haka to kapor haka ba ya ka jing syai la ya lapaki hendai ki kenpat. Hot ya kane ke dekat ngimpat la ban apply lut hai wei pe wei breu kane ke pertai mentah. Namar ka jing syai kampat poilut syaki breu bar. Kadang dan ke ke bakang lat ki bakin tip ya ka jing shisha. Hendai nda ka jing syai ka wana ki haban jet hangnu kinyang. Kine ki breu ki ba it ya ka jing dum ki ba it ya ka pop. Kinom trek ban wan syaka jing syai. Kinom trek ban wan shu jisu. Bau jisu un pen kentang ki un pen khoj ki un ai ki ka donor batmai kinom kwa ya kata namar ba ki benut ya ka pop. Ki benut ya ka jing long ka barem. Ki benut ban sacrifice. Ban len ya lade, ban kendo ya lade. Ki benut ya kata. Na ki breu ki ba it ya ka jing shisha. Ki ba kwa ban yat ha ka jing shisha. Ki ba terang buat ki ba seliang ya ka jing shisha. Kine kin wan syaka jing syai. Kine kin wan uji suhuang. Kin wan syaka jing syai. Bar lada ublay un seneng persya ki pop jong kiru. Kin pendam ret bat kin pedang bat kin play ki pop jong ki. Bat kin ong blay map yang aya ka donor batumai bat ngan le bat ngan long na komba pikwa yang abang long. Kinum syania halade. Hendrai kumu pol kinong ngan ngak ban le lut lang bau kres uba pun syad boreng. Kini kin wan shu jisu bat kani kadai ka jing khot jong ublay yang nga ya piru. Lada kadan ka jing bom tikna hangi. Langi lalong na em haka jing syai ublay khot wan. Syaka jing syai wan. Namar day tangu jisu bala ban ayang ay pi kani ka jing syai. Day tangu jisu. Day manu-manur. Compare hadu kat nung ipule ka Bible. Compare hadu kat nung ila jing aseng. Compare hadu kat nung ila ki kamba bah. Ni ila ki kami senai. Kanum la ban pelong yang ay pi. Ijing syai jong ko pertai. Tat hadu. Ni let show jisu. Bat ni pedang ni uah ka donut. Day tang kata ka jing syai. Ka ba shisha. Bat day tang kata hiru. Karukom sedang. Ka ba day. Ka ba pedang honak marublay. Kata kadai karukom sedang jongi. Ni haban let shua shu jisu. But nidan ke ban aingu yu blay day na. Nidan ke ban aingu yu blay. Pai bat nga hapo kolosai lanong baning kong dekot ke bakat ar bat ke bakat lay. Kaong kumne. Da ke ba aingu hau kupa. Ubala penbet yangi. Banlong ki nong yok benta. Na kata ke benta jong ki riu kuit. Ha ka jing syai. Ubala pelat yangi. Na ka bor jong ka jing dum. Bat ubala pen ken riak no yangi. Syaka hima jong ukun ka jing e jong u. Ha uba ni yok ka jing suspa jongi. Ka jing map ken. Ya ki pop jongi. Ni don ka para banget ban aingu yu blay. Ubala pelat no yang ay pi na ka bor jong ka jing dum. Syaka hima jong ukun. Uba it jong u blay. Jesus Christ. Tinya ingo yu blay pi ban pediang ka jing syai ka don jing ya day bat ka hadu khot bakat saw kong how bang yo ya ka jing suspa jongi ka jing map kan ya ki pop jongi ka jing pediang ka jing syai ka don jing ya day bat ka jing suspa jongi bat ka jing yo map kan ya ki pop jongi lengba ka senam bakodo jong Jesus Christ. Ane kan kadai ka jing syai. Kadai ka jing syai jong kading pana. Kaba ai jing suk pen sting ya ka mensiam jong a jong pi. Tingangat kadne kala long ka ba syai bha kumno bangin long ka jing syai
kumno bangin sedang banlong ka jing shai kadai da ka bangi lechu jisu kum bangi long banyo pediang ya ka jing shai jong u da ka ba sha bo kres un em hapo jong bau kres un shong hapo jonga jong phi do mun sim jong u te hang ta in sa yo ka jing shai namar kane ka jing shai ka de ka jing em jong jisu te mentang in poino sha ka wei ka banta ka jing khot jong u blai anga ya phi banlong ka jing shai ka jing khot jong u blai anga ya phi banlong ka jing shai pha bat ngana kam ki apostol kal nong ka ba khat lai de khot ba sau punyam kong kumne nabakumta utrai ula hukum yangi uda ong ngalabu yame banlong ka jingsha ya ki gentle bamenlong ka jingpenem shadu kabakut kaperthai wong ba ngalabu ya phi banlong ka jingshai yano ya ki gentle hangne hakane ka por ka bangingi emanta ka thawi ki breu ki badang dan haka jingdom ki breu ki bompat yo jingshai ro bleu khot anga ya phi bangin long ka jingshai shaki banlong ka jingpenem sha ka bakut ka perthai katkum ka ne ka khot bangi pule menta ngiyo sakawai de ba ka jingshai ka don jingya dai bat ka jingpenem dai na ka jingshai ka don jingya dai bat ka jingpenem tu haba ngin let long ka jingshai shki wei net ra e ka kubo jong ka jingpenem shaki bre ta ka de ka jingmot khong sana ka de bangin let ra e ka kubo jong ka jingpenem da ka jingai ai jong ublai langba ka jingai thau Jesus Christ te nangta ngine Petru hakapor ba u Yohanes no pen baptis udang kelung pet kumno u Sakaraya u doai bat ukur khu ya u Sakaraya u ong meru kokun an khotru unong thulupa jong u bahakle tam e naba men let hashwa ka khmat utrai ban pen kre ya kilenti ba jong u ya ka ban ai ka jingtip ya ka jingpenem ha ki breu jong u ha ka ba map ya ki pop jong ki da ka jingi snai ba jam e u blai jong ni da ka ba ka jingmi ka sngi na jrong kan wan khmi yangi ban pen shai ya kita ki ba shong ha ka ba dum bat ha ka sirngiu ka jingyap ya ka ban yalam bet ya ki kejat jongi sha ka lenti ka jingsuk un salong ka jing shai ya ki breu ki ba shong ha ka ba dum bat ha ka sirngiu ka jingyap te menne ni pule ba u Jisu haka por ba uya lap ya ka gospel por ba udang sedang ya ka mission long ba ka jingshai ka ba kraw kalawan haki breu rena ka jingshai ka ba kraw kalawan haki ta ki ba shong haka jingdum bat ki ba shong haka tham ka srngu ka jingyap te hangne pada ka kran phang jong no jong Yohanes no pen baptis tem dei tang u Jisu u ban long ka jingshai denam shaki breu ki badon haka jingdum henrai ki senran jong Jisu ki dei ban le ya ka ju ka mission ya ka ju ka kam ka bau Jisu ulak sedang dei makikan ki ban trai rangkat badu Jisu ban le ya ka ta ka kam ka jong o ban ya lap phang ka jingpenem ban ya lam ya ki kejat jong ki babun sha ka jingsuk te ka baning kong ka mission jong ni ban long ka jingshai haden bangila kalalong ka jingshai kadai ban ya lap bat ban phla ya ka jingpenem ka ba hau Christ Jisu kata kadai ka mission ka ba khongsan ba jong a jong phi tenang ta ngine pet sa Yohanes kalanong ka baning kong ka de khot ka ba hanreu kong kumne lami ubreu bala pha da ublai ubakerteng u Yohanes une ulami no ya ka ban phla ba unyo phla shaphang uta ujingshai babaro kinyo nget da u hi umlong uta ujingshai henry ulami no ba unyo phla
shapang uta ujing shai. Kani gadukot kran shapang Yohanes ba upla shapang jongno shapang ujing shai. Handai ulong nam ka jing shai Yohanes. Ulong ka jing shai. Handai umdai uta ujing shai. Uta ujing shai udai Jesus Christ. Ujing shai uba shisha, ujing shai uba ujing shai uba krau. Handai Yohanes ulong kum ka jing shai ka baret. Ban kedawi ki breu sha ujing shai uba shisha. Te ki breu lada ki kamilade bakilong ka jing shai handai kim kedaw ya ki breu sha uta ujing shai kilong ki balamla. Lada kamishan jongki kamsham la pelejing mot hau kres batangnya uhi balasa na pna. Kim dai ka jing shai. Te ki balamla ki yata ka jing dum. Ki breu balong shisha ka jing shai kin kentiu ya ukres kum Yohanes. Yohanes haka mission jong ongkum no. Kadai ya ban man krau. Handai yang ngai ka ban man red. Ukuran sepang ukres. Wang kadai ya ban man krau handai yang ngai ka ban man red. He must increase, I must decrease. Te commission jongi kadai ban kentiu bat ban kentiu nam yu Jesus Christ. Nomor datang dangi kentiu yu Christ. Ban sapenwani ki breu baro. Syau Christ. Kata ada jing shisha. Jisu uang ya kata. Andala kentiu yu kuno breu. Uangan penwani ki breu baro. Syalade. Te ladangi kwa baka pertai kan kelasha kan paisu Jisu. Kentiu yu Christ. Kentiu yu Christ. Akan jingam jongi ke mana kesini. Mdaya tangah keketian kermeng sentur jongi. Dan lek naduk kadok not baro. Namadon ki breu ke basu ya rok tang da kermeng sentur. Jisu kuran sepang kita ke por jong. Wong ba pi ya rok yang ada kermeng sentur jong. Ndai kadok not jong pi ke jengai no na. Tikam dai ke basu pau tang sabar. Handai kadai kebalek naduk kadok not baro. Kabadalek da ke jing sutru. Kabangi lek namar ba ni it yu Jisu. Ni dan ka jing dai bado. Ban ni kwa ba ki breu baro kin pai sho bat ba kin yok ka jing em nang ba jong. Te dai tang kata kan bangin la banong ka jing shai ka ba shi shai ki breu. Nang tangin ne pech pang upol. Pai bat nga hapo kam ki apostol kalnong ka ba arpun reu. Kam ki apostol kalnong ka ba arpun reu ka dekat ka ba khatsan hadu ka ba khat pra. Ngala ong te melong uai atrai. Te utrai ulai thu ngalong u Jisu ya uba me penshitom ben mame. Hendrai to kelat to yangru namar khnang ya kanekan ngalami pau hame. Ban thung ya me ban long unong yalap bat unong phla ya kine ki ai ha ki ba me layu I yanga bat ya kita ki ai ru ha ki ba ngan pen pau yalade hame. Da ka ba pelat no ya me na upat lang bat na ki gentle ha ki ba ngala pha no ya me ban pen pet ya ki khmat jongki bakin yo phai na ka jingdum sha ka jingshai bat na ka bor jong soitan sha ublai bakin yo pedang ka ba map ki pop bat ka benta hapdeng kita ya ki bala penkhut da ka jingat ka bahanga ningkonge upol uyo I ka jingshai jong Jisu daina. Dai tang hadu ba upol ulak pedang ke jingshai bau Jisu usa hukum yu ban long ke jingshai seperti ban penpet pat ya ki khmat jong ki breu ki bala matla ki bala syaka dum hau syaitan bakin suthu ya ka gospel te bat pet upol ha ka jing kran jong bar ka jingam jong yano kunteo yano upelajing mot upol upen pai ki breu shano tang shu Jisu upol upen pai ki breu tang shu Jisu hadu bau uang kumne hapok kuran uang ba ngamon ba pintip I eru am pedang jong pi handai tang ukres bade uru balasa na pna no kwa ban pelajing mot hau Jisu
Kwa baki weiru kin don kata kajing terang kumao bakin seliang yu jisu bakin keloi ban kendu yaki ke barok nak bentau jisu tang ban yo yu kres tinang ta hapo Isaya lanong ban riu pau dekat ke ban ningkong hadu ke balai kong kumne to yang to ting shan namar kajing shai jong pa kalawan bat ke buram uturai kalami hapa nabah kami kajingdum kantap ya ka khandau bat ka jingdum tliu ya ki kenja benreo henry utrai unmi ya pha bat ya ka buram jong u an yo i halor jong pha ti ki jat benreo kin sawan sha ka jingshai jong pha bat kis em sha ka jing pernai ka jingmi jong pha ublai khot angai phi ban yang bat ban tengshan khot angai phi ban long ka jingshai ha ka bakum kane ka jat benreu ha kane ka pateng benreu ka badap da ka jingdum ka bashirkai ka jingdum ka bakraw ka don ha kane ka pathai jong menta bar empat don ka por ka ba kam don kam ban ha kane ka por jong ni bakin mi i klur jong blai i banteng shan ha jaka ki badum baru blai u khot ningkong yang ai phi ki bangai u khot yang ai phi wang ka jingdum kala tap ya ka khandau mano ban pensha ya ki mano ban yang mano ban jubab ban onga hangne trai pha ya ta dai jing kali jong blai mano ban kloi ban shim ya ka ne ka jingkit khli ban ra ya ka khubor ki layangal sha ka perthai ban ra ya ka ne ka gospel bom chukut ka perthai ublai ukwa yang ai phi ban tengshan bat ladang ila ya ka ne ka bible ko ong ba ki jaj ban reu kin sawan sha ka jing shai kin sawan sha ka jing shai kin sawan ladang ngim le kinuman ba ladang ngim le ubren khot no da ki wai pendan kam no da kita ki bakloi ban pendam ya o ande khot ning kong yang ai phi bangat kane ka de khot na po Isaya lanong ka ba reu phau ka don jinga dai ru bat ka ching tho ka bang syam hapo jing pan pau lanong ka ba khat phra de khot ka ban ning kong ka bong kumne ti hadin kine ki ei ru ngalayo i ya u waipat u angel u ba wan hiar na benang u ba don ka bor bakraw bala pen shai ya ka khandau da ka boram jong u uneu angel hangne ngangat u thau u yang pli ya ki breu jong u blai ha ki sngi ki bakhado bat long ba u don ka bor bakraw bala pen shai ya ka khandau da ka boram jong u ki breu jong u blai ki ni ki sngi bakhado kin sateng shan bat kin sara ya ka gospel ha kerkom ke badan bor ba da ka bor ke bakraw ka gospel kan salet syaki benreu jong ka perthai bat ka perthai bar kan sayu i ya kan ka jing shai bar hangta kin haban jil ban yang ka jing shai la ne ban yang sa ha ka jing dum te kane kan saja shan kan saja muslim shu tagadau kat ba dang don ka jing shai ya tha ka jing shai menta ya tha ka jing shai tingi don kam ban ya lap ya ka ktien ublai kalong ka jing shai ki breu ni dai ban lek ban ya lap ya ka ktien ublai ha Isaya phrar phau ko ong kumno ya sha ka hukum bat sha ka jing phla lada kim kran kat kane ka ktien shisha ka jingmi ka sngi kanum don yaki ki breu ki bakran kat kum ka ktien jong ublai kamut ki don ha ka jing shai handa ki breu ki bom kran kat kum ka ktien ublai laong ba shisha ka jingmi ka sngi kanum don ha ki kamut ki don ha ka jingdum te ni dai ban ya lap ya ka ktien ublai ki breu pitep menta ki kwa ban yo sngaw ya ka ktien ublai
itrang hir banyak sengaw ka ketino blai hande mudan manu bapan sengaw ki namar baduna ki nong trai duna ki ba lek ban pen saprang ka jing shisha hande kidon ki ba terang kidon tenang taru ngin ya poi desa skawai ke benta jong ka jing shai nama nadu mene ngi kran spang ban ya lap ya ka ketien ban ya lap ya ka gospel ban ya lap spang jisu ande ka don des kawai da ka benta ka bangi don kam ban ya kran spang ka niru to pai bat nga apo Efesos lenong ka basan the court ka ba pra hadu ka ba khat sao kong kumne namar phila julong menu ka jingdum henry menta philong ka jingshai ha utrai to yate kum ki khun ka jingshai namar uso jong ka jingshai ulong ka jingla baha bat ka hok bat ka jingshisha baro da ka batunju ke ei ka bapen sengo baha ya utrai bat to wat ya shanglam bat kita ki kambom seiso jong ka jingdum henry kamtam phin pen ram ya ki namar kalong ka ba ran wat ban ya thu ya kita ki ei ya ki ba ki le ha ka bari henry ya ki ei baro andala penram ya ki lapen pau da ka jingshai namar ke ei baro ya ka bala pen pau kalong ka jingshai nabakum tau ong to kejot me ubayo thia bat to mi na ki bayap te ukres un pen shai hame te kani ka khot ru ka pen shai ngi ka pen scam ngi ban ning kong e ngila julong ha ka jingdum henry dai hadien kan bangi sakala long ka jingshai dan lak pedang yu jisu ten dang lak pedang yu jisu long kumno to yate kum ki khun ka jingshai mdai tang ban ya lap ya ka jingshai mdai tang ban ya lap ya ka jingshisha henry yatru kum ki khun ka jingshai maban yat haki khun jong ka jingshai kamut kumno da ngin don benta haki jingla baha haki jingla hok bar haki jingshisha baro te kine baro kide ki so jong ka jingshai but ki breu ki bayat haka jingshai long ba ki da tenju ke ei ka bapen sungu bahayo blai ki da wat ke ei ka mono blai kim kwa ban le e ka mon la jong ki breu ki bayat haka jingshai kim bu shwa ningkong yo blai ki kwa ban pen sungu baha ningkong e yo blai om yano om ki breu om yano dangi kwa ban long ka jingshai haka ne ka perthai ngimla ban pen sungu baha ki breu dai ningkong e yo blai dangi long ka jingshai nginum e shanglam bat kita ki kambom seiso jong ka jingdom nginum kwa bane don ktilang bat ki kamboman bat ki kam jong ki breu ki ba kwa ban yurat ya ki hukum jong ublai nginum kwa bane don kti bat ki breu ki ba kwa ban bomsap lani ki ba kwa ban le thok le shukor ki ba kwa ban len ya ka jingshisha nginum kwa bane don kti bat ki nginum kwa ban ya manilang bat ki breu ki ba kwa bane khlek lang ya ka jing mani blai bat ka jing mani blai thau ngim kwa ban ya khlek lang ya ka jingat bat ya ka jing bom ngat ya ka jing dom bat ya ka jing shai ngim kwa ban le kum ta ngim kwa ban penja borom yo blai ladangi la yat ha ka jing shai ladangi yat ru ha ka jing shai ngin le kum no ngin that madan ya kini ki kambom sei so jong ka jing dom ngin that madan ya ki ngin pen i shaki breu ya ka jing ma jong ka pop ka ba ya le ban wan ha ka jing em jong ki ngin mahami ki breu shapang ka pop jong ki ngin mahami ki breu shapang ki jing pen shoy ki ba ya le ban wan ha ka jing em jong ki kata ka de ka jing ban ong long ka jing shai lada gilong ka jing shai ngin pen i ya ka pop ha ka rong ka ba shisha jong ka namar ba ke ka bala le ha ka bari andala pen pau ya ka kata ka de ka jing shai
te kidan bon ki ik kan ka perthai ha ka ba u syaitan ban syukor ki breu u le akata ka rukom ka babutu bah da ka ba syabar upen pau kum ka bah hande shalendat pada kadai ka basneo te ya kita anumla ban sungu thu tat hadu ndalak la kle kita baro bat la that madan ki ha ka perthai ba ki breu ki nyo I ya kitu ki jing syukor baro ha ka jing long ka ba shisha jongki bat manu ban la kita ki dai ki breu ki ba tep ya ka jing shisha ki ba sungu thu ya ka kteno blai bat ki ba dan ka jing dai ka ba jan baru jisu ki dai kita kan ki ban haban that madan ya ki kam bom sei so jong ka jingdom ka ba ukres lam la rula ka ba kini ki no hikai balam ler ki le ban pen kelan ki breu ban yala bakla ya ki ban yala me ki ka jingdom ka ba sherkai nasla I kumba ki dai ki ba shisha nasla I kumba ki dai ki jingkai ki ba kring bah ki ba ai jing suk jing kmen bah handai selendat ka don ka bi ka bala ban penyap ya ki te ya kita baro don kam ban expose ya ki bat kumnun la ban le kata dai da ka jing shai jong blai dai da ka jing shai jong jisu dai da ka jing shai jong ka ktino blai ka bible da ka ne kan ngin sala ban expose ngin sala ban that madan ya ki kam bom shai so jong ka jing dom te manu ban le kata idai ki khun jong ka jing shai idai ki khun jong ka jing shai adau u blai u khot yang ai phi adangi la yo thia upun kendet untuk kejat meu bayo thia bato mi no nakibayap te u kres un pen shaya me kwa ingi bangin kendet ban reu bangin yet yala de nang ta phai ban nga po ningkong Thessaloni kalonong ka basan de khot ka basaw hadu ka bapra kong kumne henrai ma phi ko para bangat phim long ha ka jingdum bagata ka sngi kan lap ya phi kum unong tu na ba philong baro ki khun ka jingshai bat ki khun ka sngi ngim long na kata ka jong ka met lemne na ka jingdum kum ta te tongin yo thia kum kita ki wai henry tongin sharai bat ngin long adakar naba kita ki bayo thia ki thia menmet bat kita ki baya buat ki ya buat menmet henry mangi habangi long ki jong ka sngi tongin long adakar ki ba phong ka jingyada shadam jong ka jingat bat ka jingye bat ka jing kerman ka jing panem kum ka jingya dakli ban ya tha ka jing shai ka kam thop ya ka ban sharai bat duai ban sharai ban pet bha ban pikir bha ban sumar bha lede yo ngi hap ha ki jing pen shai ban sumar bha lede yo don ka ka do not ka jing bom ngai tha ka do not jong na ka ban phai den no blai ni haban sumar bat ban long adakar bat nangta ki khun jong ka jing shai ki le ayuda ki king ya ki jing king atiar jong blai dena kin phong ya ka jing yada shadam jong ka jingat bat ka jinget bat ka jing kermen ka jing panem kum ka jing adakli bat ladangi kwa ban tep shu spangkini ki jingking atiar jong blai ni laban syam ha Efesos kalonong ka ba hendreu hangtu ai thu yang ai phish phangki jingking atiar ki bangidan kam ban syam ban la ban job ki buthap jong syaitan tenang ta phabar nga ha ningkong Yohanes kalonong ka ban ningkong ka de khot ka basan hadu ka ba hnyo bania tha ka jing shai kamut ayude te kane kalong kata ka khubor ya ka bang nilayo sngaw na u bat nilaya pen bana hapi u belai ulong ka jing shai bat ha u ka jingdom kamdon satya ladangi ong bangi dan ka jing ya selok lambat u
bat ngiyat hakata ka jingdum ngilamler bat ngimle ya ka jing shisha henre lada ngiyat hakata ka jingshai kumba ulong ma u hakata ka jingshai ngidon ka jing slok lempar lokhi bat ka snam u jisu u khun jong u kapen khut yangi na ka pop baro u belai ulong ka jingshai u kpa jong jisu de uton rai jong ka jingshai Teu jisu ulong ka jingshai namar ba u de u khun jong u belai ka bible ru ka ong ba u belai kpa u de kpa jong ki jingshai hadukhat ban reu ko ong ladang i ong bang i don ka jing slok lam bat u bat ngi ya tha kata ka jing dum ni lam ler bat ngim le e ka jing shisha te ladang i ong bang i don kata ka jing dei baru blai henrei ngi ya tha ka jing dum ni lam ler henrei ladang i ya tha ka jing shai kapen i bang i don ka jing dei baru blai shai kato ka jing slok hang tu kala ban motru kum ka jing dei jong phi baru blai jing dai jong phi baru blai lada phi ong ba ong i thu yu blai nga don ka jing dai ba jang baru blai henrei ngi ya tha ka jing dum ni thok ni lam ler henrei ladang i ya tha ka jing shai kapen i ka proof kalong ka sakhi ka ba shai ba bangi don ka jing dai ka ba jan baru blai te kani ka jing long ban long ka jing shai ka shong e ka jing dai jong ni baru blai ngi don em ka jing slok baru blai ngi don em ka jing dai ka ba jan baru blai ladang ngim don ka jing dai ka ba jan baru blai ladang ngim don ka jing slok baru blai panong persang ban long ka jing shai nginom la nginom la nginom la nangta pet hapo kalanong ka ba ar ka dukhat ka ba khandai hadu ka ba khatwai uta uba ong ba udon ha kata ka jingshai bat uba shun penban ya upara banget jong u udon ha kata ka jingdum hadu menta jar uba i yala upara banget uyaisa ha kata ka jingshai bat ha u amdan ka daw ka jingjentut henrei jar uba shun yala upara banget udon ha kata ka jingdum bat uyat ru ha kata ka jingdum bat tip she ayulat na ba kata ka jingdum kalapan mat la no ya ki khmat jong u pi ladang yong bangi don ya ka jingshai hendeng isi ya ki para bril ya ki para marjan yano dadai bahayang basam ne dadai ki parlok para jorne ki para banget jongina dadai mano ibu jingshun haga do no jongi persya ya ki ni don kata ka jing tharai sneu ya ki ni perkhat sneu ya ki bat ni thmu ka ek bas sneu ya ki ni tem ya ki ni kran ban ya ki ni ya thu khana siar phang jong ki ni lamlar ni mlong ha ka jing shai henrei ha ka jing dom ka bible ko henrei lada ni don ya ka ni ka jing e sipara banget ni don ka ni ka jing e sipara bril ka jing e ka ba shisha kum ka jong jisu ni don ni ya tha ka jing shai te phi ban ya tha ka jing shai ka kan thopi ki ne baro ka kan thopi ki ne baro te tongin ya tha ka jing e anlong ka jing shai ka de ban ya tha ka jing e ka jing shai hi ka de ka jing e jong kres ka de ka jing e ka ba klamar sap ka jing e ka ba shisha ka jing e kum bala batai hapo ning konkuren ka lanong ka ba khatlai ka tu kan ka de ka jing e ka ba eat ning kong ya ki wai banela de ban eat ning kong yau blai banela de kani kan kadai ka jing shai ka ba ublai u khot ngai phi bangin yat bat ka khot ka ba khadu ka bang kwa ban pule manta kadai na po yones kal nong ka ba khat ar the khot ka ba lai phusan
hadu lai phun reu kong kum ne anda kum ta u jisu ulaya thu haki shibet arbet kata ka jingshai kadang dan lam bat phi to yat kat ba phiadan kata ka jingshai ba kabadum kanum yo lap ya phi namar uta ubada yat ha kabadum tip ken sha ai ulat kat ba phiadan kata ka jingshai to yang ngat ha kata ka jingshai ba phin yo long ki khon ka jingshai uang ba kat ba phidan kan ka jingshai ya tha kan ka jingshai wat num shim sting wat num bu tang ya tha ka kat ka ba phidan ka jingshai ya thang ta ni dan yu jisu ya thau jisu ya thau jisu hadu ka bakut ya da ka jinga thau pet ye o shania tang ho ai tilut ya la ka jinga ma o mat pediang ki jing kai ki bau hi kai ngai phi kat ka jing shai ka bang ngidang yo kat ka jing shai ka bang ngidan ya thang ta adangi pediang ya kita ki jing shai ki barit ki bang ngidan min sayo shu shu ngrelada ya kita ngi shim sting ngibu tang ban but ya kita ki jing kai jong jisu wari kita ki badan ru an sa shim na phi namor ba katangi nang pediang katangi nang yo ta ga dai ka jing kular jong ublai te nomar kata ngidan kam ban shim khia nomar ba habangi persang ban yat ha ka jing shai kan mau ba ka jing dum ka be na den jong a jong phi u soitan u ya le bha ban khring byang ngai phi ka jing dum u ya le ba ya kata baru kwa ban pen matla byang ngai phi orai ba kata kan jia hanga phi para banget to ai ba kum ki khon jo ka jing shai ngin yai ne kata ka jing shai ngin yai bat ya ka sharak jong ka kten ublai ngin yai sno hau khres u balong tan rai jong ka jing shai jong a jong phi te kum ta kan ngin la ban yai ne hadu ka bakut bat ngangat ba ka perthai kan yo ka jing kur khu langba ka jing shakri jong a jong phi ka bangi dang ema ka ne ka perthai ki breu kin sa ithu yu jisu ki breu kin sa kala ngin sai i blai la dap kula te kata ngin sai i shibon ki man sem kin sa phai shu blai but kat no kam sem jong a jong phi kan sa kaman bat kan long ka bat dap ha kata ka por te tangki ni ki kten to blain kur khu yang ai phi ak tang jisu amen